Te ha kane ka por kaba mynta ngan wanrah sha phi ka khana bad shaphang ka khubor shaphang kane ka Jumal Al-Qawasmi ïa kaba U Blei u la trei bor bah ha kane ka longkmie. Bad la ong kane ka Jumal Al-Qawasmi ka dei kawei ka kynja Muslim bad ka shong ka sah bad ka dei ruh na kata ka kynhun Hamas. Bad kaei ka bynta kaba nga kwah ïa kaban wanrah shaphang kane ka longkmie. La ong ba u tnga u jong kane ka longkmie u dei uwei u dkhot uba khlaiñ jong kane ka kynhun king atiar jong kine ki lehnoh Hamas. Bad la ong kaei kaba la jia bad kaei kaba la pynlong ïa kane ka Jumal Al-Qawasmi ba kan phai noh na kata ka jinglong ha ka niam bad ka tynrai ba ma ka ka im ha kata ka niam Islam. La ong ba ka sngewthuh ba uta u Allah u jong ka um lah ïa kaban pynim ïa ka, um lah ïa kaban thaw pyrthei, um lah ïa kaban pynkylla ïa ka jinglong jingman jong kine ki Hamas. Namar kane ka la ïathuh shai bad ka la phla ruh hadien ba u Mynsiem u jong U Blei u la trei bor bah ha ka. Bad ka la ong ba ha ka niam tynrai ka jong ka ka long kata ka niam ba ka niam ka jong ka ka kwah dik dik ba kumno ban isih ïa kiwei pat, ba kumno ba yn kput ïa kiwei pat. Bad kane ka niam Islam ka shong ha kata ka bynta bad kam kwah ban don kano kano ka jingïatreilang bad kiwei kiwei ki kynhun. Hynrei kane ka niam Islam ïa kaba kane ka Jumal Al-Qawasmi ka la phla shi mynsiem ba ka ong ba kane ka niam Islam ka kwah ban long halor ha ka jinglong jingman jong ka. Bad hooid ngin ïa phai kane ka Islam lane kane ka niam Muslim ka dei kawei ka niam ïa kaba la kyrkhu eh, nga lah ban ong ba kane ka niam Muslim ka dei kawei ka niam kaba heh bad kaba khraw tam ha ka pyrthei hi baroh kawei. Ym don kino kino kiba lah ïa kaban tam ïa ka. Hynrei ka dei ma ka kaba halor bad kaba ha khlieh duh. Bad ngi ïohi ba ïa kane ka tnga jong une u dkhot jong kane ka king atiar lane kane ka kynhun jong kine ki Hamas ka la pynpaw ba ka la phla bad kam kwah shuh ban don ha kane ka niam Islam. Hynrei ka la aiti met bad mynsiem ïa kaba ma ka ka la ïakynduh bad u Mynsiem u jong U Blei. Bad ïa ka story ka jong kane ka longkmie ngan sa dang bteng bad ka mad shibun bah ki jingïaleh namar ba u tnga u jong ka u dei uwei u dkhot uba khlaiñ bad u dei uwei ruh u nongking atiar jong kane ka kynhun Hamas. Bad khyndiat ngin ïa phai ka longïing longsem jong kane ka Jumal Al-Qawasmi. Ka dei ruh ka khun jong uta u nongseng ïa kane ka kynhun Hamas. Bad kumno ka lah ïa kaban ïehnoh noh, kumno ka lah ïa kaban phai noh sha kane ka niam Khristan ïa kaba U Blei u la trei bor bah ha ka jingim ka jong ka. Te ha kane ka por kaba mynta ngan sa dang bteng ïa kane ka story. Te tang kine ki kyntien kaba khyndiat. Khublei shibun.